haka apukun natrik bana April arjar apon reu ka seng Chengte Youth Federation JYF kala aya ga shithi shakamigania State Pollution Control Board ban pursha jor ya ka jingtumu jong ka shri cement limited ban seng karkhana cement but commercial unit halom sarman ilaka namkuni East Jantia Hills District ka JYF ka pursha jor ya ka ni ka project da ka baong ba kijingma ke bajur bar ki bomla sho ban pan ba pat ya ka mariang kum gajing pom pathar ya ki khlaw ki ptap gajing do ya gajing thau ba im pat gajing do jai ka mariang ka baba sho ka seng ka pan pau ba gajing mi jonggil air bos new bat ka deu bilat kan pen snew shibon ya gajing long ka sun benang bat kan pen mi ya gajing jabo ka bajur ba kane gajing jabo ka ba mi na kane ga cement plan ka bo jingma ka ba kharau ya ka koi ka khia jonggi pail ba kham tam e kan bo jingma ya ki trai ri ki barit pai da ka jing kyu jong gi jing pang ba mi na ka jing kala bi kal air ring man sem kane ka project kala ro ban pen jambo ya ki telong ki badon hasla khandau bad hapo khandau ro kala ban bo jingma ya ki rap bad di hakathain ka JYF ka persya jor da ka baong bagi project ki bakum ki ne ha ka district kila ban wanra ya ka jing penjat ka bajur ya ka mariang pat ka ne ka karkhana pan mi cement thamai kan pen bon sho ya ki jing e ki ba ki nong shong shnong ki lai kan do na lor kata ka shithi ka pan shai ba ka ne ka project ka duna palat ya ka jing mun jor ba lai lot mat shem la pan shai lupa ya ki nong shong shnong ya ka jing snew ki balla ban kata ya ka jing im jongke kumta ka JYF ka dawa ban kan tai no mardor ya ka jing tarwa jong ka shri cement limited ka seng JYF ka kerpat kerke ro ya ki bor district ban bo hakmat ya ka jing ya da ya ka mariang ka koi ka khia jong ki poi ba par ka jing bha jing miat jong ki chai ban reu trai ri ban ya ki jing mun toy jong ki company